tàu ngại ngụy ở đây hành cái si cái bom ta cái bằng ayok cũng cái galat cái bằng pensingau cái tin cái trong phi nó cái Singapore bạn ngang skem cái long cái jingkar khui phi way cái ba share score cái ba snap cái ba page cái video nó cái Singapore lang bau new channel pisah kentaj bat pisah penrem hagi brew let's say kelak melong hagi bahaya ngesam jong phi ki paralok ki parjor jong phi hagi emlang salang bat hakino kino gebrew ke beron sorong hasaudong sakun jong phi pisah kentaj bat apa pisah kentaj phim kwa shu ban mi nalayeng phim kwa shu ban penpau perthai philek rain namar philek ye ke ba ka belong persya ya kamon ga jomble pilek eke ga belong persya ga yang gesam jopi pilek eke ya ka ba pencekhlia le ne ka ba penjot ya ne ga live ga jongpi bat kibru ki penremi pi kibru ki kantaj pi kibru ki sngau tenat pi kibru ki kren beng pi namar pilek ya ne eke ka balong ka pop ha ga jim ka jongpi ki perlok bi gi chinga ngadon ni ka ban kren pi bat ngadon ni kubor ka ban kren pi ki perlok bi chinga lara pipului ne ketin ke jongblei lokas lenong ke bahnyau ket khot ke ba lai phun riu ter lokas lenong ke bahnyau ket khot ke ba lai phun riu ter pin lap ya kene badon ke wei ke bru bat kata ke bru la kerteng ka ke kan thei ke bopop namar kene ke lele pop palat pat ong ke ketin ke jongblei wat kinong elam niam ki benya ka ki penrem ya ka ki kentaj ya ka ngait bahagi imlang salang ro kila kentaj ya ka namar kene ke lele pop ban ngait babaro ki bru hagi imlang salang kilong ke gathei ke pop namar kene ke lele pop palat haga jim gojka bat ke ga bajia kene ke jing trang joka ban kendo bat juskris ban shem bat juskris kene ke lej ban shem bat juskris ong ke ten joblei bat apa kayo ban shem bat juskris kadem krup hagi kicat chung kadam krup pakai kita cung pat ke ga bajang ketin ke jomblei kene ke gethei ke liyo ke jima ujisu klem penrem ni ka andre ujisu lama penban ni ka namar yo I ke donut jong ke jing terang juga ban yo ke jima ban yo ke pelaj ujisu lama ni ka ye ki pop juga baro par ujisu la pelaj par ka na kita ke jing syate syakhom juga wat apdang ke jing penrem jong ki we ka wat apdang ke jing keren ben kinong elam niam ka re jisu umap maru yo I ke donu jong jing terang jong kai ke jing map pada ke jing pelaj maru pelaj ka nadu kata klimat pro bijga balada pipuli yones kelonong ba sao phinlap don ka we ke thei kata ka dei genong samaria bat kene ke thei ong ka thei ke juble ke don sanmut ki tengah bat kita ki tengah ro kim dei ki jong ka ki dei ki jong ki we bat ke bajia ya kene ke thei ke lele rain ong ka thei ke juble ke lele rain kalau tung mensngi ke por mensngi kalau melong ke arbaje na sibeje namar ke tu por don shu ki balik tung kile tung ke por men step pat janmit bat ong ke tin ke jongblei ujisu ulelej bani kendo bat ka aba uyo bani shem bat ka uye keren bat ka abaka ka itu banu de misia uni de chris uni de khon jongblei ong ke tin jongblei la pelaj pareka wat apdeng kata gajing syak keren ben wat apdeng gajing syak kentaj ben juga jing syak penrem hagi imlang ka salang ka lelek rain ban mi apdeng di pai ba harga ega bajia kene gen thai ka liyo ega jipalaj namar kala itu yo jisu haga jing muska kala itu yo nu chris umisia ukhon jongblei bat kene gen thai ka liyo ega jipalaj bat apa kene gen thai ka liyo ega jipalaj bat ka ega bajia ang jongblei kene gen thai ka lej Syata ka snong joka bat kala yalap ya gerteng jong Jesus bat don skoi pat ka ganthe ki prok bijnga lara pipuli yonis kalonong ba phra philap ya ka we ka ganthe ka baklim bat apalap ini ganthe ka baklim ong ka tin ka jongblei kini gi parisi kinong tho kila yalam ka kilawan ra ka Jesus bat akilu habakilawan ra ka Jesus ka ega bacia kini kila penrem ka kila kandem ka kilemut malan temma ka kini kila kentaj ka namar kalale ya kata kapop bat ke ega bajia ki prok bijga hapdeng kita ke baro kini ke ganthe kaliyo ke jepalaj namar don ujus kres hajan joka ujisu uklem penrem ka ujisu uklem kentaj ka
Rai ui ka bat ong ka kiten ka joblei u Jisu ulama ka bat ulo ong ka kilek wat le pop show. Ki perlu ki bigi jinga don sibun na pedang jong pinga tip. Ki balong kum kini ki langut ki genthei. Ki ba syak tek syak khom hani ka pop. Ki ba syak penrem hagi imlang salang. Ki ba syak keren ben, ki ba syak kentaj hagi ying kesem. Hagi parlo ki parjor ki jong pi. Pat pisngau ba om dan lat cho ipi. Pisngau ba kala biangnya ban penkut no ye ni ga jim ga jonga. Pisngau ba phim kwa shu ban mi na le ying. Pisngau ba phim kwa shu ban don lang. Bat ki babon ki balang. Ki parlo ki jinga kwa bangan ong ipi. Kumba u Jisu umap. Upalaj ya kini gilangut ki genthei. Bat ki yo ga jim ga batmai. Ularu ban le ye pi ki parlo ki jinga. Namar u Jisu wan sin ka prthei ong ka kiten ka jomle. Yonis lanong ga ba lain ka khotok phanyo. Namar u Jisu wan sin ka prthei om ye ka ban penrem ye pi. Dan di om ye ka ban kantaj ye pi. Henry ye ka ban ai ye ka jipenim ye ka ban map ye pi. Ye ka ban penkhut ye pi de ka snam ga jong u. Ladah ka ni ka si ki prok bi jang pisngau thu. Pleng don u Jisu. U bom penrem nga ri u ba map nga. Ba palaj ro nga. Ki perlok bi jangan ngakwa bukan ong ipi. U Jisu penrem ipi. Lada ka perthei ke perrem ipi. Lagi bahaya ngesem ki perrem ki kentaj ipi. Lada ki imlang salang ki perrem bat ki kentaj ipi. Lada ki paralok ki parajor ki jopi ki kentaj bat ki perrem ipi. Ken mau u Jisu penrem bat kentaj ipi. U kwa ba pinwan shu. U kwa ban ai. Ipi kata ka jim bom cukud. U kwa ban map ipi ki perlok bi jangan. Wat ya sa tu ka jaka ka ba pidon yeng no tu ka jaka ka ba pidon yeng ni tu ka jingla rang ka ba pidon don ka jing terang ka donot ban ni syemat Jesus ban pediang ban yo yu Jisu namar u Jisu penrem ipi u kwa ban map ipi ka ni ka si pelot besnga let se pi syak tek syakom ha ka tu ka pop ha ka kamdi kambam yeng ni tu ka jaka ka ba pidon what page ka ba what page ka ba yeng sem jopi wat page jing wat sngap kata jing syak keren ben jopi wat page kata jing syak kentaj ka jong pi ki pelok bisnga wat penle jimut kata andrei wan Jesus Christ kan digesngi wan Jesus Christ u Jisu onam kentaj pi ki pelok bisnga u Jisu kwa ban map pi u Jisu kwa ban pelaj pare pi na kan ka pop ka pi syak tek syakom bat u Jisu kwa ban pendon kami pi ki pelok bisnga wan kan digesi ong Jisu ngas ngothu ngalong ka bopop le ngalong bopop saj nga daga snam bedon bor mi penkhoi nga map nga wan ha gajim go janga long try ha gajim go janga dua ka ta gajing dua ki program singa pinyu i ki kamba bat pinyu i bat pinyu i ye ka bor ba phla ka jong ublei ka batroi ha po jong pi ki program singa ublei un kar khu